Ka jingai khublei ïeit ïa phi iwei pa iwei ha kane ka step, ha ka kyrteng bathiang tam U Trai Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi. Ngi sngewkmen ba U Blei u ai ngi sa kawei pat kane ka sngi, kane ka sngi bad ka step kaba thymmai ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei kiba shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ka dei ruh ka kabu bad ka lad na ka bynta jong nga bad jong phi ruh, ba ngin nang ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit ba to ai ba ka ktien ka jong U Blei kan long ka jingbam ïa ka mynsiem jong ngi, kan long ka jinghikai ïa ngi iwei pa iwei kiban pdiang ïa ka. Te ngin ïa peit bad nga ka bynta kaba ngan kren ha kane ka step ka dei kaei ka jingkwah U Blei ïa ka barieh jong ngi. Bad ne kaei kata ka jingkwah ka jong U Blei ïa ka barieh jong phi. Ngin ïa peit hangne ka jingmut jong kane ka kyntien barieh ka dei kata ka bym don briew, lane bym don ba ïohi, lane bym don ba ïohsngew. Ka dei ka por jong phi ba marwei. Kata ka dei ka jingmut jong ka kyntien barieh. Ngin ïa peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei, ka don ka nuksa kaba U Jisu u buh ïa ngi. Ba kaei kata ka jingkwah ka jong U Blei ka barieh jong ngi. Ka jingleh ka jong U Jisu ka long haba u leit ban kren sha U Kpa jong u lyngba ka jingduwai, u leit ha ka jaka ba jar jar, bym don briew, ka dei ka jaka kynjah. Haba nga ong ka jaka kynjah, ka dei kaba thew ruh kata ka jaka kaba rieh, kaba ym don mano mano. Ngin ïa peit hangne, ngan pule na ka Gospel u Markos ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 35. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ha kaba lashai mynstep dang slem eh ban mih ka sngi, haba u la khih u la mih noh, bad u la leit noh sha kawei ka jaka kynjah, bad hangta u la duwai. U Jisu u da leit ban wad ïa kane ka jaka kynjah, u da leit ban da leit khnang ha kane ka jaka kaba jar jar, ban pynlong hangta ïa kata ka jingïakren jong u bad U Kpa jong u. Bad kynmaw kaba nyngkong eh, haba phi don marwei, kynmaw ba phim dei ban shim ha lade ka por jong phi. Namar ka jingkwah ka jong U Blei ïa ka por ka barieh jong ngi ka dei ba ngin ai sha u. Ym dei ba ngin shim ha lade, ym dei ba ngin pyndonkam ha lade. Kynmaw haba phi ïoh ka por, ka por kaba jar jar, kan long ruh ka por kaba phi sngew jahthait. Te hangta kan dei ka kabu kaba khraw ïa phi ba phin ai ïa ka por jong phi sha U Trai. Ka por kaba phin kren sha U Blei, ka por kaba phin ïohsngew ïa ka sur ka jong u. Ka dei ka por kaba bha tam ba ngi ngin kren sha U Trai lyngba ka jingduwai kumba U Jisu u leh. To ngin leh ïa kane. Ngin ai ka por jong ngi sha U Trai ha ka por kaba jar jar, ka por kaba rieh, ka por kaba ngi don marwei. Bad sa kawei pat ka jingmut jong ka barieh, lane kata ka kyntien barieh, ka dei hadien jong no re jong no, lane ha lyndet jong no re jong no. Ngi don ka por kaba ngi ong ngi kren rieh ïano ïano, ngi kren lyndet ïano ïano. Mo, ka lah ban long ïa ki marjan jong phi, ka lah ban long ïa ki paralok jong phi, ka lah ban long ïa ki bahajan eh jong phi, ka lah ban dei ïa ki hynmen ki para jong phi, ki ba ïit ba thoiñ jong phi, ka lah ban dei kum kita kita. Mo, ki nuksa kiba nga ong mynta. Ka barieh ka dei kaba ngi kren lyndet ïano ïano, ngi kren rieh ïano ïano, ngi kren siar. Ka proverb ka ong u nongkren siar u pynïakhlad ïa ki lok kiba jan eh. Kynmaw, ka jingkren u nongkren siar em u dei uba kren rieh. Ba ju kren rieh u nongkren siar, ba kren ïa ki jingïathuhkhana lane kino kino ki kyntien ki bym dei, un kren ym dei ha khmat jong utu u briew. Un kren beit ha lyndet jong utu u briew, un kren beit ha rieh jong utu u briew. Te hangne kynmaw ba haba ngi don ha rieh lane ha lyndet jong no jong no, ha ka barieh jong no jong no, ba ym dei markhmat mo. To ngin kren ïa kano kano kaba bha. Ngin pyrshang mo, lada lehse phi la ju mlien ïa kane na ka por sha ka por, ka la long noh kum ka jingmlien ïa phi. Ba tang la don ha lyndet jong no jong no, phi la kren ïa kano kano kaba bym sngewtynnat, phi kren ïa kano kano pyrshah ïa ki. Lada ki kiew, ka dohnud jong ngi kam suk, ka kren pyrshah ïa ki. Ngi kren ïa ki kyntien bym dei. Kynmaw ba kum kiba la tip ïa U Trai, kita kiba ngi dang im ha kane ka pyrthei, to ai ba ngin tei. Haba phi kren ha kaba kim don ma ki markhmat bad phi, to kren babha ïa ki. Pynshad ïa kano kano ka kyntien babha shaphang jong ki. To To sangeh noh ïa kita kiei kiei kiba ngi jumlin, lehse ngim suk lada ki ïoh ïa kano kano ruh. Ngi kren pyrshah, ngi kren sniew. Ka dohnud kam suk lada ki kiew ha ka jingpule puthi, ngi kren sniew. La haba ki ïoh ïa kaei kaei ka jingkyrkhu, ngi kren sniew. To ai ba kane ka step kan long ka step ka jingkylla ha ngi iwei pa iwei, ha phi kiba shahshkor, ba ngin sangeh noh ïa kata ka jingleh. Ba ngin kren babha, ngin kren ka kyntien ïatei, ba ngin ai ïa kita ki symboh kyntien jong ngi sha kiwei pat. Shaphang jong kita kiba phi mut ban kren sniew, to kren noh da ki kyntien kiba bha. Te ngin ïa pule hangne na ka ktien ka jong U Blei, na ka shithi sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 29, kaba sngewtynnat bha, kan long ka jinghikai. Ngan pule, ka Baibl ka ong kumne: Wat ai ba kano kano ka ktien sih kan mih na ka shyntur jong phi, hynrei tang kata kaba bit ïa ka ban tei ïa kaba donkam, ba kan ai ka jingaiei ïa kita kiba ïohsngew. Sngap. Ka Baibl ka ong, wat ai ba kano kano ka kyntien ka bym dei ba kan mih na ka shyntur jong ngi. Ka lah ka kyntien, ka lah ban dei ka kyntien jingshun, ka lah ban dei ka kyntien kaba shu khana sniew ïa ka bym dei, ka lah ban dei ka kyntien kaba ngi shu thaw, ka bym don, kaba ki briew kim leh, hynrei ngi kren ïa kita ki kyntien kaba ki kim leh. Te wat ai ba kita ki kyntien kin mih na ka shyntur jong ngi, hynrei tang kata kaba bit ïa ka ban tei. Amen. Kaba bit ïa ka ban tei ïa kaba donkam. To ai ba kane ka step, haba phi ïohsngew ïa kane ka khubor manna, kan long ruh ka jinghikai ïa phi ba phin kren ïa ki kyntien kaba tei ïa kiba ïohsngew. Ngin kren ïa ki kyntien kiba pynbha ïa kiba ïohsngew. Ha ka jaka ba phin kren siar, kren rieh, kren pyrshah ïano ïano, ngin shu thaw ïa ki khana kumne kumtai. To ngin ai ba kane ka step kan long ka jinghikai ba ngin kren ïa ki kyntien kiba tei, ki kyntien kiba donkam. Nangta pat de ba kan ai ka jingaiei ïa kita kiba ïohsngew. Kan long ka jingkyrkhu ruh ïa kiba ïohsngew. Kan long ka jinghikai ruh ïa kiba ïohsngew ba kin ïohi ba phi dei u briew uba bha, phi dei ka briew kaba bha, kaba wanrah ïa ki kyntien kiba tei, ki kyntien kiba bha, ki bym ju kren pyrshah ïano ïano ruh. Te kine kiei kiei kiba U Blei kwah ïa ngi, U Blei kwah ïa kaba rieh jong ngi kan long kaba diang hun ha khmat jong U. Ka lah ban dei ka por kaba phi don marwei, ka lah ban dei ha ka por kaba phi ïathuh khana, phi ïathuh, phi ïakren, phi ïashong khana bad no re bad no, haba phi ïakren ïano re ïano shaphang jong no re jong no, to kren ïa kino kino ki kyntien jong kaba, ki kyntien ba tei, ki kyntien kiba bha, ki kyntien kiba long ka jingkyrkhu ïa kiba shahshkor bad kiba ïohsngew na phi. Te nga ngeit kane kan long ka ktien ka jong U Blei, kan long ka jinghikai ïa phi kiba shahshkor, bad kan long ka jinghikai ruh ïa nga. Te ngin ïa duwai ha kane ka step ban pan ïa ka jingaiei na U Trai. Ban ong, Trai, lada nga la ju leh ïa kane, to map ïa nga. Bad ngan im noh ka jingim kaba khuid, kaba diang hun ha khmat jong me, bad ai kaba rieh jong nga kan long kaba shem sngewbha ha khmat jong me. To ngin leit ban duwai. A Trai, nga ainguh ïa me ha kane ka step kaba me ai ïa ngi ka ktien ka jong me kaba pynshai, kaba long ka jinghikai ïa ngi, Trai. Ba nga duwai ïa kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong me, ko Pa. Ïoh lehse ki ïaid ha kane ka lynti kaba la shah teh shah khum ïa ki ban kren ïa kino kino ki kyntien ki bym dei pyrshah ïano ïano. Bad Trai, hikai ïa ngi naduh kane ka step, Trai. Kan long ka jinghikai ha kaba ngin kmen haba don mano mano kiba kiew, ngin kmen haba kiwei ki ïoh ïa ka jingkyrkhu, Trai. Ym ba ngin pynmih ïa kino kino ki kyntien bym dei. Hikai ïa ngi ba kaba rieh jong ngi kan long kaba diang hun ha khmat jong me. Ba ngin ai ïa ka por ba jar jar jong ngi sha me, Trai. Ngin pyndem ïa lade ha khmat jong me, ngin ïohsngew ïa ka sur jong me. Bad kumjuh, ko Pa, ba men hikai ïa ngi ba ngin kren ïa kano kano ka kyntien kaba tei ïa kiwei pat. Kan long ruh kaba pynshim sngewbha ha khmat jong me. Kyrkhu na bynta kane ka por bad ïa kane ka khubor kaba nga kren, Trai, sha kiba ïohsngew ïa ka. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen. Kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun.